u MLA kan nongpo uba Meral Bonds im ha ka jingya sanran lang ubabu CBCM urang ba shnong ka shnong umbuda ha ka pratrik unaiwing kila lejban jurip ya ka jaka kabadon ya ka jinghe kumba pra akartam kabla ais ngobha da ka shnong umbuda sya ka sorkar na ka bantaban wanra ya ki kampen roy bante ya ki ying badok lengba ka scheme integrated housing development project lengba ka sorkar pedeng kabala kala long penman menta kum kawe na ka jingdu nong ka bakraw bat penserwa ya ka pisan na ka daw ba ki ki ying ki bala kala penban ki ying ja ki bala penroy penban ya ki kams new ki balai phaujan u MLA ka nongpo uba Meral Bonds im habakren sikilat pathai khubor ula ong ba ka ne ka scheme sna ying badok ka de ka scheme ka balawan na ka sorkar pedeng lengba ka integrated housing development project banwanra ai kilong ying ki badok bansa ha ka te ka jaka Henry ha ka ne ka jingjurip la lapan ban ba ki ying glas dang banjot bat ki sanyum kila taplut ye kilinti yan bat ye ki ying bat kala ailat ya ki riushim kabu ban le ye ki kams new ki babun jan ki bala kata pat ya ka imlang ka salang uba Meral Bon ula ong bana kaliang jo u sa penbej ban ya kendu ya ki officer jong katanan urban lembar kiwi ki badai pej ban wat bania ya ka daw ka bapensa teng ya ka ne ka kam bat ban sim kiaro ban pendep no ya ki kam ki badang sa khnang ban la ban IT ya ki ne ki ying sya ki badai ban yo yang ada instalasi yang ginong turu melalui bantuan monitor man kapor sugi datang uai sa gajing long klau ke kalau ada isa gajing duk nong kapakau na yang ki long ying baduk ki kemit lenti ban yo ka sarkar ro i kumba super sap ya ka bisa ba na ka banta ka plan ki khamla ban pun ulong na kaliang ka dorbas nong ijuut na kapor sa kapor Siya Deputy Commissioner jong Kariboy District kiba day pej ya kani ka kam jong kani kayong baduk lengba u Assistant Executive Engineer jong ka Urban Affairs bat syadu u Director jong ka Urban Affairs siya Shillong nakapor siya kapor ngi Julay namar na du usnam arhajar khatway kelas dang kani ka project but arhajar khatsaw la complete ka first phase mla ban alot bat ter ki sakut ki kam ngila julet na kapor syapor ngila thaj ban keren ngila thaj ruban ut te hai badu Meral Bonds im ngi la persyang hi ban ya keren selok sisen arsin bat le se mantang de sin ka ba mai la sim kya ba ka bangi kum ka dor versionong ngim ban se ban pen pau ka men sim bitar kadaw kalong ngi kwa ai ga development ban yo jimen toy paj ba Henry lada ngyo paj ba ngi kum gino ya lam sinong ngi sya criticize ngi nalor bang ngi pang gaman sim ban pej ikilong ying ki banduk ki bayade ban yo kim yo bat ka basusi ban pau ka ne kapor ladang ambak la ki stem aracar khat nyeu khat pra ter ngi laju ut ha ka bala don kinong sim kabu ki badon gaman sim ban ya enjoy ban yelek ki kam sobha kumba la keren mane wan lek ki kam auria kan no ka sinong kala aban pikir kala aban senran ya kita kicing lek umdi tangkat ta kijing penjot la jot kade kijing penjot kabal sausin menta hak manukong la adep lot la kumno 60-70% ya kini ki ying kisam ki wiring ki line ban supply ka bat ki jingkhang par la adep penjot ya kan ni ka khatwe unit ka ba don hang nei jaka ka bang hiang ladep repair license laiwat hadu kata ka sarkar na jrong kala persyang ka ka daw kilop holes ki badan hapadeng bomla ban alot amla ban pendem ka electric connection kala don hakmut u transformer ubah he na ka benta kan ni ka kamla la peniang hang tei ban i connection padiok ka order kilong ying long sem jungiru ki bade ban syong hang ne na pok ka sinong ban na ki para marjan sinong bahap akan po town ro ki bapli kim yo ki hap syong ying wai ki bahap siu da ki 1000 hajar si penai ki bapli bade hok ban yo ang ki yo namar kata le second day gesin ke manangkong ka bangaru karta jong kala ayat kala sangyai ka jing long temen te ngimla syuk ban sya bat lada haga jing don lang kala melejingi ka request ni ong ba to
ngin ya penjajai ba de ben le kam klai tengi sohun ya kata ka ba mi dong i ong ni pediang sobha tang ba lada omla ban le ai hapo une usnem arajar arpusan ni don sa arbenai duna ai benta bat hadin ka khasan tarik u Januari ngim ban se ban le no da kabor na kabor sinong ban alot no ikilong ying beduk namar ka jaka ka jongi ka pisa jong ka sarkar ka pisau paj ba na bentau paj ba lada omla ka sarkar ban le na bentau paj ba ngi ginong yalam sinong ngi hab simtihi ban alot ikilong ying di beduk tetangga ni ka kubor ka banga apil sya ka sarkar Meghalaya lang ba lokal MLA Badon Borom jungi iba long unong sanran ni borom ya i bat klempep ni karmen ba kinle ya ka badon kam tingim don sibun ki gitin ban lai hi jis new jisme ban yo hun ubaduk ni kwa bakan urlong no ba kanom long su kum belaja hakipor bladep ba ni pha syong mangi sya ai FIR ha ka sarkar te ka jaka ka jongi long thik kum ong u melung sosotham bo ong ba awe gasi ngin salong marau hala ka jongkari tingim kwa ba mangi gitrai song ngin long marau hang ne ngin sya ai FIR ngin sya kem ngin sya be re ngin long trai tang ba ni burom ni kinong yalam jingi pala kinong yalam jingi babat aga bor kim la ngim ban se ban le daka bor na tang jindot ka pa tang ni kintin to hagane ka step i yolat ban wan ban jungo ban wan pet ya gane ka wi ni ki project ki bala sa teng ka bom patla ban Menteri Kampura do unta kani ka bedi integrated housing development project jongka department jongka urban affairs kabadon hang ni hapo snong umbuda Riboy district ya kaba nagaliang jong dorbar snong umbuda kil ai so bahai kani ke jaka nadu snem arajar siko kadwi kumba pra akar tam lai so bahai syaka sorkar sak urban affairs department naga benta bansina ya kini ki yeng naga benta gilong yeng ki beduk maka sor nong po di sor ko bala he nadu ki por bat kladon gar komperkhat ba kitu ki long yeng gilong sem ki ba bomla setia bandon ke jong ke yeng bakin baka sorkar kan bansina ya kini ki yeng hagi blok beper ba kawi ke blok tidon saw unit ya kaba kam kala sedang gitu ki por hagi snem hajar kawi khat ar ter bat ka kam kala sange no namar ka jing bom yo ko funding nagaliang jong sorkar pedeng kane gede ka projek ko penmang lang ba ka sorkar pedeng bat kala sange bat kini ki yeng kala susah kumne ni ai kublei kerpang ya gedor barsnong kabala yaisha nalor ki ai ya ke jaka nalor sabu ki yaisha mau kadon hapo uput usam jong kene ke snong haba ki jingte bukum kene gidon ladam don basa ki kelalong no ki yengja na ka benta ke bubun ki kam ya ki nong song snong ki bomdon kar komperkhat aki imlang ka salang kiba pendon kam baklai kene ki yeng sya ngan pendon kam ya kentin kiba pendon kam hagi kam auria bat kiwe kiwe dei nak ta dau ba hagi snem hagi jinglong MLA ke jongaru snem aja kat prang la persang ban budin ha ka ba ka sorkar jelah hadin bakam don cukup funding nak sorkar pedeng kala bei pisana la de bat naga benta ban repair ban penbhai gitu ki unit ki balas new kumju ro ban pendep ya gitu ki unit ki blok ki badang sa ki benta ba per jong ne jaka kemudian ko pra akar tam ne tu ban lasdang ban sina ban pendep ki baladep haswa ki lanang sniu nomor bomdan basa kita ki bala sina hadin ru lagadang bha ka ying ru kala long klaw lawan pe menta dalade kala i long i sain met sisa dia nomor kata kene gede ka bisa jongki baik ba na ko benta ki baik ba ke keladon he jing deko ha jing pentri kam ha gede bat kene persang ban ya kendu hagi por ke bladep na ko benta ban penstet ya kene kam bat ba ha kene ke sengiru mi wan kenang hang ni bat ka dor bar snong
ka seng long kemi mi don lang ban wan pej wan kemi ban persang na kamta bakan yat ka kam ban persang na ban alot lan ne ban ai jaga sa no iti long yin ki bom don ka yin ka sem bat ba ka ba kongsan manta ka long ku bala ban smutu ba ka mat ka bangide ben sim manta ka long ba ka dor bar snong ngin penbej no mardor ya ka jing kendu bat ki official akini ki teyog banwan ha ka ba yin hab yo no jubab ka ba shai ban le kum noi kini kiyeng nomor balada ki yai sa bi kemni kila nang jot bagi jing sniu kila nang bun ten mar katang hab sim he karai ban de ban alot no jing penbek dor ba snong ka ka komiti ka badon ni gitu ki nong song snong ke ban wan ban song ban sa ang ni aga jing tip lang bat ka town committee na ka benta ban pentik kena ba ki ban don no ki ba sa badon ki ban sa ka mod ba ka sngan ka snong ka yin ka sem ka jakaru war bom don ki ba sa ta ka mod ba kalong kumne ki jingkhang glanang jot ki light ki ball light ki lanang ja ki wayar glanang shaput bat kumta te long ki e ka ba sosi aba ka ja kumne tedin ta ka daw ka bangin sim khia ba irang ba snong executive committee ha kini kisngi bangin pentiknano ba de ban marmor kloy bat ba de ban pensa no ya ki beneficiary ki ba de hok ki bio hok pensa kat kum jing penbe jong ki snong ki ba don ni ki nong snong ba de ban sang ni te kata ka jing persang jung yang ni lawan jung wan pej la i pang met hi ban pej ya ki jing long jong ki yang ki sem ka jing long cloud ka jing bom biang su te ni ngit scam bada ka jing trilang yang dor bar snong ro la karpat la apil na ka benta ba kilai sya kata ba ini sya sipor bagani nga trial ade ka ba kasin ka ba khadu mo bangin nang ya keren ya kani ikwa bagade ban long no kumunong mi khmat adan ga jing shau khia ya kani ban ngin sim khia kat bala ban ngi apil ru sya ka urban affairs department na ga benta ban sim khia bat ki officer ki jong ngiru amta ban sim khia bagani ka kam estimate ka ban na pas dang du ki don kumba arspa arphutam chaupo ye ki unit ki bade ban dan ni de ki bala depsna ki don ki man ha tu ki don kumba sispa tam ye ki ba long ready na ka menta ban pensa no tengi na khmi lenti margat kum ka jing don jong ka jaka ka jing don jong ki project ka sya ban sena du kata tende ki bala dep du menta ki long long no kum sispa tam ki banang ha ban repair ki don menta mar ba ki banang repair system man swa menta kim long su mar bom don basa teta ka daw long bakat kini ki bala dep long bang expect ba ki nong song snong kin yo jing men toy lem bat ki jing kerpat nomor begini ki unit ki badon hakawi ke blok kat kum ke original plan ke long saw unit di ki kamera girit ba da sa marwi te long ndre ke family te pinsa tang iwe I kamera thia iwe kamera shed bat iwe toilet bi bathroom ka khamnya sisa ngawan pe ka jaka karit ba long da ka proposal na liang jong snong ru ban ai no iwe beneficiary R unit ka proposal kala lek kan yang min buddin bikin ailat la kamno